Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ginong yang lambat kidukat ka Voice of the People Party menta kasengi kila le yang Hakhmat Ïing MLA ka Mawsynram Hamaulai Ïing kumshi benta na kajingdawa jong kaseng man penbet thamai ka bha kam lani ka reservation policy. Hakani kasengi kidukat ka VPP jong ka Mawsynram constituency kila raru da kijing tho ki be de ka jingdawa jong kaseng. Kani kalong ru kumshi benta na kajing sedang jong president ka VPP uba Arden mela basayoman ya kajing syathan ka ba klemput sengi Hakhmat secretariat. Mata sengi nyawan lang hani nak liang jong kipat ba jong ka Mawsynram constituency kadak ban kersian I presiden berang ba jong kaseng jong I Voice of the People Party ba Arden ba saya moy mata ba song sat ngan hate po Hakhmat jong sekretariat di ba ka sat ngan jong I kalong ba kambu por kumta da kijing sokya nak liang jong I ki dekot jong ka VPP na Mawsynram constituency nyawan Makasyan Eiei da kabang iwan hang ni Hakhmat Ïing jong UMLA jong ka Mawsynram constituency iba olan singsun tang ba ka ba ni penpa hang ni kalong ba imsum layo banyak kendu Eiei nomor ba imsum ladon Ïing ba ngimtip ru sei ba idon ndai wala kata ngi na penlong ya ka sit in demonstration bani ka jing song klan momor ban penpau ya ka jing singo benyau jongi ba kung MLA ba day nakajal bendri jongi khamla ban Kren Eiei Halor kani Hakhmat ka bakta ya kalawei jong kajal bendri ki kun samla namar kata kadaw ni kum ki patba jong ka constituency ni ketui ba sun ba nanis Hakhmat bawa jak ni jipor bladeb ni I ba imsum nala ban Kren Eiei wat kajing lang prakhot aksokar ndai ketui bananis Hakhmat idi ban Kren ganya kani ka isu batang na kadaw ba ilalong MLA ba UDP ka trelang hak sorkar namla balong I ban susnap ni ketui ba sun ba nanis Hakhmat bawa jak ni jipor bladeb ni I ba imsum nala ban Kren Eiei wat kajing lang prakhot aksokar ndai ni ketui bananis Hakhmat idi ban Kren ganya kani ka isu batang na kadaw ba ilalong MLA ba UDP ka trelang hak sorkar namla balong I ban susnap nakata kadaw ni kipat ba ang kwa ba MLA hi Kren ni lapan kanti I ka bor ba in represent ni mi Hakhmat ni ray balipat in susngap ba I ban tip ba ka dikta jong ka Reservation polisi ba badi kumno ban penkelay ka kenang ba kanlong ka polisi ka banyo jadi mentoy lang ya baro umdi ka polisi ban no silyang bang ni asngew gidi Kren yu presiden jongi ba kinukit kam jong ka Voice of the People Party kila pesai gidi gisni ba kijingelang ki ba fair te kumta ngiru na kaliang pat ba ni kwa MLA ba kunjuru ki MLA ki padai na khasi ba Giant Hills makin Kren kan Halor kan ki isu te ni sanang petang ni kan dia kajing syong jongi akini gisni banwan kat ba I Barden inang syong sekretariat ngiru ngindangwan seni bani syong ban penpau ya ki persya bani ban program ru ya ki skap jar jeni ki MLA ki jongi